khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ki nongñiah kali kamai hapoh ka shatri jong ka Khasi Jaintia Tourist Maxi Cab Association ki la leit ban rakhe lehkmen Christmas ha ryngkat lang bad kiba sah hapoh ka Hynñiew Thyndai Child Care kaba don hapoh ka shnong Tuber, East Jaintia Hills District. Haba kren ha kane ka sngi na ka liang u President ka Khasi Jaintia Tourist Maxi Cab Association, u Bah Pyllait Dame Ladong, u la pynpaw ïa ka jingsngewkmen ba ki ïoh ïa kane ka lad ban rakhe kyrpang ïa kane ka sngi bad kiba sah ha kane ka jaka. Na ka liang une u nongïalam u la bynrap da kaba ong ba ka thong ba ka kynhun ka don ka long ban shakri ïa ki paidbah ha kata ka bor kaba ki lah. U la pynpaw ïa ka jingsngewkmen ba ki ïoh ïa kane ka lad ban ïakmen lang ha kane ka sngi khraw jong ka pyrthei baroh kawei. Shuh shuh u la bynrap da kaba ong ba haba ki ïuh kjat ha kane ka jaka ki dap da ka mynsiem ka jingsngewkhia namar ka jingtrei jong kiba peit ïa kane ka ïing kam dei kaba suk. Bad ka khia haduh katta katta, hynrei kim kheiñ, ki ïai trei na ka bynta ka jingbha jong baroh. Haduh mynne leh, sngewbha kwah. U Blai dang ai ïa i ka lad luti, dang wai ïa i ka lad luti. U ïoh biang ïa shem bad kam ne ka sngi. Man ko leh ka sngi kyrpang. Ïa i ki u da man niam bad kam ju leh i man niam bad kam kyrpang lang i. I na ka liang ïa u Ashon. Te ïa pynbeit shi katto katne mo, te ïa u pynbeit biang ïa u ïuh jat biang ïa u konslet ïa u. Te i na ka liang ïa u Ashon ïa u ong. Sngewkmen i haduh katta katta i pdiang phi i, chah phi i. Wa u i sngewbha, u i noh sngewbha i. Pynkmen lang i, ïa kini ki konslet ïa u. Na ka liang ïa u ong. I wa u Blai Kynrad u kyrdoh u khamtam ïa phi ki nongpait naduh ki secretary naduh ki nongïalam. Wa u nang ïa shuh shuh phi pait ba u ïoh phi ka jingmut pat u pait u khiah. U ïa phi u nang pait u nang shakri ïa kane ka lum. Khamtam ïa phi. Konslet ïa u nang ïa thaw. Ïa u nang ïa nga. Tu ni, shi kyntien ar kyntien. Song song, khublei Christmas song song. Kamjooh khublei Christmas. Nyngkong ïa u ïa jingsngew mo u Blai. Naduh ine i studio dep ri pyrkhat ne. Wa i ïuh kjat biang ne ïung wa e ïa jingshakri i payu i para ïong nga ïong i lang baroh ko er. Bad shi kyntien i khublei kyrpang ïa secretary in charge bad amjuh leh i secretary bad i waheh chnong wa i dan pok chnong bad amjuh u por leh i u president yong Laramba unit wa man leh u waheh chnong yong Rupung. I khublei lang i ki waroh bad i phi leh i dkhot waroh lang i khublei. Te ei ka u pynktik ïa nga hane por. Studio pura por mare i man ki sngi. To i klam u ki ju ong ki. Pyrkhat i ha waroh i liang. I ong ka works together with the public. Mo, am ong ni. Wat ha motto yong i leh em i ong ni. Service to the people. Shakri ïa u paidbah. Te mut a jingpoi ne hani leh a jingmut shakri nu paidbah ïa u paidbah. Te ni te daw poi hani ïoh dak aw sngewkmen haduh te pdiang sngewbha phi. Bad ha juh i por leh nin i met i por i u khim bha phone a ïa chairman ong ki nga ma ar lai i poi em i in charge i u em hapoh hatai ki da pdiang ki phi. Ong to kong khublei chibun i u pdiang phi i poi. Lada ym ïoh phi em leh hynrei a mynsiem u pdiang ïa phi to ate u kordor tam. Lada pdiang nongkna phi i mynta leh hynrei mynsiem ïong phi ni aram pdiang i man u leh noh ei. Te neitei daw nga ïa ka da ïoh ong sa uwi ha pynkynmaw ïa nga. Dang mut i ong man wa RJ poi, hynrei jingpyrkhat ïong nga bad jingïatoh lang wi nongïalam ïong association hapoh Ladrymbai unit. Te ïa klam ïa pynbait ïa ki, hynrei ki leh pdiang ngi. Ong ito ïa kam ba bha, i leh leh i pyntai ba bha. Te nga ïa kan da ïoh ong kane por te khublei shibun bad am juh leh. Hei ma leh ïoh kabu awa ha khmat duh. Ar em ñiew hano hano ne. Hei ma ar am jingim ïong ani ïa jinglong ïong a mariang bad jinglong ïong a society ïong i. Aw juh tip i, aw juh leh kmen lang i. Na por sha por am ong ïa te Christmas Day. Ma te i khublei Christmas u suk i phi waroh. Hanam em te i diah hani leh te i phi u khian i leh. Te i khublei lang i ki waroh, i khublei Christmas u suk u kmen i ki. Bad am juh leh ïoh luti. Ar toh dun ne hi sngi wai poi hani. Hynrei dai poi por wai ïoh kjat i man di por. Am ong i leh em hi jingpyrkhat hi wa tip i a jingkhleh ïong phi ïa na kam toh wa khia ar toh wa suk. Tip ba i pyrkhat. Tam ong hani am khana secretary tu ong dei ngut toh i nongpait hani. To kini ïa ïoh ïa te bor.